ni ai khublai phi ki parab ngai baro ki parlok ki ba ya sngo ni ka Bible study ni ka por ban ni yo ban beteng biang sesin na kani ka Gospel Matthias ka nong ka barsan ka de khot ka ban riu du khandai ya ka bangi la pe si benta kani ka tayo ka bladam den rei nam ta ki ba ki wei pat ki benta ki bangi pat pe bha tongin ya puli biang ya kani ka khot ban riu du khandai to yang ni duai ni ai ngu imi try na ka benta kani ka por ba me pena pat ingi sesin kum kabalang bagi nyo ban wandra ikani ka Bible study kerku kendra baro kat ki bala banyo snow nyo ik jing kerku ki jong me try namar ka tin jumi kalong ka ba im bat ka dan bor ban ai ngi ya kata ka ba bhatam ka jing ba man sim ban yarab ni try ban pan khre eladi nan ta ka si ka jing wan pat try so tukur khu ni ka pon stang du buku da try na bangi pan kini teng Jesus Christ amen te kedekhat ke ban riu du khandai ngan puli biang ya ka bangi la pe teng men sem teu rei men steng senya la long ka jing perta akhmi wan long le kurim to mi banit tan yu Allah kumta kita ki thesati baro kila yeng bat kila snai ki sharak jongki kita ki babit ti kila ong ha kita ki bestan to ai hangi nak phnyang jophi na ba ki sharak jongi kin salib rei kita ki bestan kila thu ki ong bayo kan dap yengi bat je phiru to khilet kan shakita ki badi bat da thit iladi hakani ka jing batai ke jong trajisu ni ka Parsi ya ka bangila sedang na do ka khot ka baning kong na ka banta ju phi bom pat da se phim pat yo pet na do baning kong te krpat phi ba phin sum bha ban pet ji ka Bible study ka introduction nang ta ka part 1 2 3 bangila pet hashwa 1 2 3 4 te khnang ba phin yo sai kabay day bat kani ka Parsi ki thaisati ka bala tho Gospel Matthias nang ba san ka khot baning kong do ka ba khat lai te ngia pit biang menta ya ka tu ki khot riu do khandai namar ba kidan ki ki badan kam ha bangin par khat bha ki bala jah ni ka por ning kong ha ka khot ban riu ka tu ka jing thu kolong rei men steng senya lalong ka jing perta ha khmi wan nong le kurim to mi banit tan yu de kapor sitang senya ke de kapor ka ba kita ki siphongut ki thesati kidang dan harut lenti ban up ya uloli kurim khnang bikin la ban yikendu yu bo wan nya lenti nang ta ban let lang but u sia kata ka jing khwai syang kurim tiki syarak ki jongki kidan hakiki ki jongki bat kidang me ha kata kapor den rei kila da samthia la yo thia number 1 kita ka jing perta ka jong wangel si msim ong ne mano bo perta te ka dei ka jing perta jong nong perta ubaya khmat jong nong li kurim ban ong ya ki pat ba khmi wan nong li kurim te ki kendet te kai ka jing mot jong kani ka siteng senya ka thau ya kata ka jing long ka ba mla ban tip ya kapor siteng senya ke kapor ki bubun pedang jungi ila yo thia de ha ka bukum kata kapor laj stang la dan ke jing perta ka bajam ka ban kendet tika kado ya kata ke jing long ka ba habal apla sam dan ke jing yo thia de rei haba wan ke jing kendet namar baki de ki breu ke bangen ngamat haba wan kata jing perta namar baki de ki breu ke bangen ki kendet ro na kata ka jing thia jongki tingi mekran sipang ki wei pat ki bakhlam kendet namar tang ka syarak ha khti jongki ru kimdan bani up yonoli kurim tenrei kadan ki jing fair padang kini namar ha ka por bagi kendet tu ka khon ka banyo ka ong anda kumta kita ki thesati baro kila yeng bat kila snai ki syarak jongki marsin kendet te
hab ban pej kita ki syarak jong ki kidang shine em kidang ai jing shine em nama la lagi syarak kila le mla ban net ya kendu yo nong lek kurim ulum khat kita ki badan daga syarak ke bala lip tang kita ki badan ke syarak ke badang shai ke badang tingsan ki badang ai jing shai ki bala ban net lang bat u te kata ke dai ke jing sungkit kli jong kini ki sipongut sesuti banda pechwa ke biang em ke ni ke syarak ke jing me jong ka te ki pen bej bah si ki pen he pen rit untuk kat kum ke jing i dan kam kani ka thau ya kata ke jing long men sim ru jong ki ladangi sim sya ke jing long men sim habangi poi ha ka bakum kata kapor ha ba pra jesu un sawan pan kan don ke jing perta ka ba khlan na sun beneng jong angel rang ba kan pen kendet ingi ban habangi kendet ladangi long kum kini ke badan ke syarak ke babiang ke bala ra du paru ya ke spare ko umpanyang ginum dan jing bat ngini let je syam yo nong pedim try jungi hang te sun beneng tin rei lada ngim sim biang kini ke syarak ngim sim ra spare bat kala jen lut nangi persyang ban pen me bahaya ka ngini i baka khlam me bah kadi gedak jong ke jing im ke ba kham tre ban kala ke bamut dah ba wan kita kesengi ke bakhadu kesengi ke jing wan utrai jesu dan ke jing kore kwa ban ino khna ban du kata kala ban let betu kum ta kwa ban pen me biang ni la ke jong ke syarak ke jong ke jing im la jong ndrei mdan chu sibun ke badan ru ngila penseruano nomor bangi kham yai beteng ke jing slok betu bat ke jing sakri u dikata ke dei ke bang ai de ke dur jong kini ki sangut pat ki thesut ti ke babien bat kila kwa ban le e phang kata te bagi i bakim dan umpnyang syu ki kham ra ru ke spare umpnyang ong tu ke khot ke ba phra kita ki babit te kila ong ha kita ki bestan to ai hangi na ko umpnyang ju phi na bagi syarak jungi kin salim kila suthu ba kinum yo ya ke jing pen im kinum yo ban net sebeneng lada kumno kimyo ban pen thamai ya ke jing im la jong te ban pen thamai ya ke la ke jong ke jing im bala im ke jing im ke besting bro sikata dan kam ban ne e phang kata bani wat biang ya ke jing slok badu blai bani wat biang ya ke jing pen thamai lem ba ke tien jong dan re ha ke bakum kata kapor kala slam than te bani wat chenu kala ijngai kala slam kumta kawan pat sakawi ke jingmut ban pan keliang ya ke jinglong men sim jong kini ki wei pat ki badang syai ke jing im jong ki kum ki kristan ki im ke jing im ka bala pen khre ke jing im ka ban sung bahayu blai te kawan kata ke jingmut ban ong ailam se igani ke jinglong men sim jo phi lesi persyang ban chupathu but nrei mla ban ai keliang ya ke jinglong men sim hab ban dan daladihi yaka de ka tin jung blai ki bubun ke jaka kran sipang ke jing bom tre ban pen khre kran sipang ki briu ki ba imrkat badu blai ki ba ya ka hok ba ki ke jing sai jung ki kan yai ne kat ba ki tu pat ki ba penjingai la di no blai suki ke jing sai jong ke jing im jong ki wat la da kilamat ke jing sai ke jong krisru kan sedang ban lip menang lip haka kita probab kan nong ba khatlai ke khot ba khandai kidan ki kan tien ki ba kan farsi ke ni ke jing long hangi ki breu ke ba long ru ke jing sneng la ni ke jing hikai yangi haka be de ba ke benta nomor ke tin jong blai ba ka kran ni kono ke kran ban yarap ingi om ya ke ban penrem ingi te khot ke ba khandai jong ni ke lanong ong ke jingsai u ba hok ka shat kemen ndrei ke syarak jong bomman on pelip no tengi ini begini ki sakri ki babit kim kar ka syarak jong ki kan selip ka bomut ba kim simya rengkat ba dublai te hamya rengkat ba dublai ka sup pat ban poi se ka lenti ba bakla
ban hadin pat sekajing bomman tingi iya perthai jungi balai ke don kajing bomman berat saudong nomor ba don ki bom tre banyak berublai de hoat ka kitab probab ni syam ru akan nong ba arfo ke dekat ke barfo se ka wei pat kajing kren ka ba ai pat ya kajing susu ya kajing mut ya kani dan puli kani ke dekat nong ba arfo dekat ba arfo jar ubatim milau kapa lani la kami ya kasyarak ju an pelip ha kabayongan tingi ni ba kani kadi tang kawai ni kinuksa jong kajing sya pelip jong kasyarak ka jong brio ba kajing im ka ba mburam syu ilau kapa ba dila kami kamba ongko hukum ka basan kawanra ha ka bakut ya kajing lip jong kasyarak jong kajing im tikidon kum gini kita khon adang nyai puli tengin page pat ke kitab ujub ke nong ke bakhat phra ke dekat ke besan ke kitab ujub ke nong ke phra ke dekat ke besan ko ang lada me men wat minat yo blai bat kerpat yo badan bor baro lada menlong uba khuit bat uba bet sisa unda pet na ka benta jomi bat penroi ya ka jaka syong ka hok jomi la ka jing sedang jomi kalong ka barit penban ka bakut jomi kan dalaman krau sikadai ti kata ka di jing long ubriu uba wat yu blai kalong ka ba arhuai ka dekat ka bakhat nyo kitab ujub kenong barfui ke dekat bakhan nyu pat kidon kini kentin ngan puli ki bohong ki yo iya kata bat ki kemen bat ki balului kirkhiben ki sorry ke dekat bakhan nyu ngan puli biang ki balong ho blai khilit no nangi bat ubadan baro una le ayu yangi penban mela pendap ya ke ying jongki daki ek babha ndrai ke jing sla jong bomman ke jengai nanga tangan puli pat ya kelenong ke gospel Lukas kelenong bafra ke dekat bakhat phra Tersumar nomor kata kumno fisngo na bajar ubadan hauta an ai uta bomdan te wat ya kata kabumut budon an simno no menu uta bomdan deuta ubakhlam pen khre ba kompnyang kanye dam ya kajing em kamut kajing slok bodu blai kajing ye pediang ye kajing ai ke jong blai man kasi na ka banta ban em ye kajing em ka pen sung bhai u te wat ya ke bala dan kamat kajing tip ya katin blai kajing immen sim ka bala judan wat ya taru an sa simno ka bumat bakan terkhong no bat kan long kum ka syarak ka balip no ti kita kidai ki jing tho ka katin jong blai ti kani kajing ong jong kito ki thaisati ki ba biet ba ki ong ba ka syarak jungi kala jan lip nani kan salip no kadai ke jing ong ke basus nei ka wei kaliang nomor kadai ke jing ong ke balong pedeng ke jing kutlat ke jing sngo kutlat ha ka kitin pharang ong ke desperation ba midan jing kerman shu bat kumta la shu yele ban pan kaliang nagini ki thesati ki bastan de ketuka ka hakasithi ke hebru kan nong ke basau ke dekat ke baningkong ini kentien ki ong nomor kata tungin shifting habadang sa kajing kular bandit besut sia kajing jat hajung u yo kumno re kumno uno nafi
un imat ban kot seka tigata ka dei ka jing maham jong uni unong tho jong city ke bru ong pet bahai le di yo kumno phimyo ban sut seka ta ka jing ja thain ka bamut seka ri ka jing kular ka jong blei nani ka beneng ka bolong ka jing ja thain yengi na bala kut ki e hakani ka perthai ka bolong manta in sayo e ka jing ja thain ka bom jikut haka hima ka jong blei ka jing kemen ka jing sup ban ja thain neki kam bat ki jing kit ki bangila kit hakani ka slakhando tilada ni kensting new nong tho ski bru ong pet yo kumno phimyo ban sut syakata ka jing ja thain te hakabe de bat kani ka jing kerpat jong kini ki thesati ki babit ka ipat ka jawab jong gitu thesati ki start hadkhot bakhandai ngi syami ka jawab jong ki ong ndrei kita ki start ki le tho ki ong bayo kan dap yangi bat ye phiru to khele ken syakita ki badi badathit yeladi kata ka dei ka jing pensyai jong ki bayo kam dap ka bathoru ya ka jing bomla hi haka bakan jaman sim ban ai ya ka jing long man sim dani ban ai sibenta ka jing long man sim haki weipat la ban hi kai la ban besa la ban pensan ndri ban chu ai gum to mla te haka kitab kisam kala nong ka basaw khandai ka khot ban nyo do khandai ko on shai ki to ki kantien ba la ka de ka jing pen im ne ka de ka jing long man sim mla ban ai kliang mla bo we breu un pen long bakan jaman sim yo we pat de tang blei de bat de bandan ka jing sno ba du blei ban yo ekata nan puli gini ki khon ka sam go basaw khandai kala nong go ban nyo do khandai omdan naki ki bala da kumno ru ban pen im milau para limni ai ka kuna ho blei na ka banta jong u na ba ka jing suspa ka man sim jongki kalong ka baram bat ka dei ban ino bam jukun bonyo ai im he bonyo ai yai im junom bat bonyo unomi i ya ka baput tegini kita khot ki kran sai bo brio umla ban ai ya ka jing pen im yo para brio khnang bun i yo blei ha ka bom jikut bat bun lan na ka jing put hadu job ding kini ki kentien ki ka hakani ka pharsi ki thaisati ka pen i ya kata te ka i ka ba kini ki sangot ki thaisati ki start pat ki ong ki ajing mat shu i kini thaisati ba be mdei ba ki pendu jingkerman ni ki ring ki ong khie lit sa ka jaka ka ba phila ban thiet tang nang ta na ba phila ban thiet ban yo serang mengi tingim la ban ai ka jungi kan lut no la da kala ban lut no ban nin ai fi te kum ta ki ai ka ta jing ai jing mut ka suggestion ba ki kin lit dukan sa ka jaka ka ba di ya ka phanyang tu blai ula de khot na do men dai yangi baro bangin thiet na u naningin wan hu ban yo ya kata ka jing im ka ba ha ka jing sia da bo dor re ai e ya ka la ong la se tu thiet na ngan re ha ka jing sisa ka dei ka ba khlam bo dor ka ba la ban yo e kum to namar ulaman ban ai som bhai ka kita isaya ka nong ka ba san pusan ka kan sai bhai ka ni dengan puli itu kita ka dekat ke baning kong adu ke ba lai nang ta ka dekat ke ban riu bat ke ban nyuru ka kitab saya kelenong basan pusan kau jar ubas liang tu wan seki bat uta ubam dan sebai wan tu thiet bat bam wan ken tu thiet ka wan bat kedut khlam sebai bat khlam dor balai phi penut sebai ya ka bom long kpu bat ke jingtrai jong phi ya ka bom pen kedang tu sya skor biang-biang yenga bat bam ya kata ka babha
do ka man sem jong phi kan pensngo bhai le diru ha ka baklan tu blei wong ningkong wong jar ubasliang tu wan nang tau ong bomdan sbai wan tu thiet bat bam hadien pad wong ba kataka ka bo ai mu kataka dut ka bo ai mu le ka bam bo ai u ka dei ka bakhlam sbai ka mat ka bakhlam dor ha ka te ka khot baning kong mi te kin tin ka ba dei ka jing khot jong blei ye ki breu baro bakin wan ban sim na kata ka jing ai ka jong u ka jing ai ka jing pen em ya ka jing su spa ka ba ai ka ba khlam da bu dor ka ba la penyo leng ba khon jong u Jesus Christ namar u Jesus Christ ula da siu dor ya ka kuna baro ka badai namar ki pop ki jongi te haba ki brio ki shania hakani ki yo ya gani ka jing im bam jukut ki let show blai ki karpa u bon penemi ki bat ki em rengkat bat u hadu ka bakut nrei habangi ngisania hala ga jong ka jing la la jong ha ka hok la jong bat ki wei ki jing la la jong ka ba ong ka ba ai da ka ni ka farsi jong ka ba ong blai balai fi penut sbai ya ka bam no ku ni penut si bon ki ha ka ni ka jing em ki energy bat ki wei tang ban yo ban pen kesan ye ledi ban ong bangan yo ka hok da kita ki jing na stom jongi reu blai wong bakini kimmentoi kinam la ban penyo ye gani ke jingim ke basisha padu blai ye khot adu menta ka khot ban reu ban nyo ka ye sawa ki sko jung adu menta wong wat pi yo trai kat badang la ban sem yu to karpat yu kat baudang hajan to bomman un ino ila kalenti bat ureu bom hok ila ki jingmun don phairu show try te un smosen au bat show blai jongi namar un ma phar kata ka dei ka jingkular ka jong blai ba kat ba kadang sa ka por kampat poi kata steng senya ka ban mi kata ka jing peta ha khami ulawan nong let kurim ngidang yo ka por ban pendam ya ki khulpi jongi lani ki jingbo syarak jong ki jingbo phnyang jongi da ko phnyang jong ga jing pen em ka bau blai u kloi ban ai hangi ladangi penrit yeladi daga donot ka baluat ka basusi ban ong try pen em nga ngala persyang ya ka ban 3 minute tadi ban kamai ya laga jong ka hong rei ngasuthu bakalan ai rei ka badan kam ban ong khamat u blai try ka hok ka jomi kala byang nga mela ai ya ka ni ka hok ka ba try jisu hi ula kamai nagabanta jonga tela da fin duai kata hakmat ublai pinyo diang ye ni jingpen mai nomor no breu bo wan da donot ka basngoret ka balwat hakmat ublai baru kerpat ye jingma biki pop haka kerteng ke jong Jesus Christ lani da jinget hau Jesus Christ bo Jesus Christ ula yap nagabanta jong honor ka ding phana uyo diang ye ni jingim bom jukut bat kabasa kalong bangin nyai penthamai ladi nginyai pendap ladi daga tien jong blai daga jingai ke jong blai daga jingya ringkat badu mensi makhoi khanang ba dala poi kata ka por siteng senya ka por ka bangimla ban tip lupa ka ban long kersan hadu kata ka bau khon jong blai u Jesus Christ u nong pen embe e jongi un wan badu wan syauno ya ki banget hu ki bayene badu ki baka syarak ke jongki kabobot ke jing sai jong ke jing kristan jongki tang baka thaba tang na po rei hei ngamot tang baka thaba ka sai ke ting san tang na bar rei ha po ro ka don ko phnyang ka bai krisoi ka bai pen sai ya ke jing ke jongki te tu bleun krkhu ya ke ni ke jing puli jongi ke tin ke jongu ha ke ni ke janmin ban ngin se beteng pan iki de khon ki basa jong kani ka farsi ki si phongut i thaisati hagatayo ka banwan nagbanta ka burom ka jong amen tutungin ni duai ko kpa jongi bhabneng sasisen ni aingu eme namta ka ktien ka bakhut ka jong me nget a try ba me melong ublei uba im ublei uba ai hingi ka jing im ka basisha mela pha khnang yu khun jong me Jesus Christ
ban ai hangi kani ka jingim ka babam jukun ka ban pencai ka jingim jungi ban me pendap ru ka dono jungi ka umpnyang ka ban yai kersoi na ka benta ba ka jingim jungi kan yai sa ha ka jing tingsan jong ka syarak ka jingim ka ba kenjam sim kerkhu gendra ki baro bangina yo ban pulih kani ka por banginang sempang susu yaki bat banginang la ban pen khre redi kat bakisni tinang jan terus ngo ku pa na bangi pan kini aga keteng ka badan botam ka jong try but nong pen be aging Jesus Christ bada ka bawai no ru to ai ba ka jing ai ka badap biang ka jong try Jesu jingi ka bom jukla ka jong bleu ku pa lamba ka jing slok ka jong man sem ba khu kina shongkar hai lambat ngi kumu pat lang ujong mi hang ni bat kirunget ri kebadan kelang satlak ke pathai menta badandu anak taru amen.